Ka Phlim Jingim balapan mi da ka chwas imli Phlim production kalarai ban Pynlong no tang da ka Jingakop shat kabala ai kerteng Khasi dancing competition ar hajar ar phau ar bat ya ka Jingakop ruai an sa Pynlong hakiwei pat kipor khnang bansuk haba bishar ka Jing Pynlong ya ka Jingakop shat kadai hadin ba ka Jingakop shat bat ruai kaba ai kerteng Khasi dancing and singing competition kalalong kaba job ha kabala dep samlot ya ki khusnam shabaro hanyau pu prangut ki nong job ki jingruai kaba phila ban shat ha kane ga Jingakop kilong tang ki jingruai Khasi kum na ka Phlim Jingim Dhaka escape kadaw Pynngop khandailat ka chithi driver taxi ahor kapap bat kajuk katba ki music video kilong por samla nadian ngan bot menta ka sngi ngathrang ya phi hadu bakut ang not shat habanda shai one shiparalok kemen ayom kemen nga itenat nga perkhat kiar holok kenmo borsing oste bat nathwei do nut ki khusnam nakabenta ki nong job kilong first prize scooty second prize 8,000 third prize 10,000 fourth prize 1,000 fifth prize 100,000 sixth prize 1,000 seventh prize 1,000 eighth prize 1,000 ninth prize 1,000 10th prize 1,000 kindonru saki special prize kumba pratli banjit iwe na ki district kanthop ya ka Shillong city saungut best dancer kanthei saungut best dancer shenrang shphongut consolation prize kani ka Jingakop kandon lai round kata haka first round but semi final enle da ka online but haka final enle ha stage hanong ba Shillong ha first round ki video ki baladep shot ba philadep ring da ka mobile pihak ban pha shu number WhatsApp khandai sound not arlai khandai lai not nyau not nadu ka khatwei tarik April ar hajar ar phau ar bat kapor ba khatdu ba phin pha ki video kan long hapo ka shipho tarik ume ar hajar ar phau ar kitu ki bala shajit banrong shaka semi final ki hab ban siu ya ka bairung sanspa tingka bat ki bala dep siu ya ka pisa an sathap ha ki video ha India mingi YouTube channel ya ka bairung phi hab ban net siu shadukan kongbi SM store kabadon ha persha ka Khasi National Dorbar Hall Maukhar hajan ATM SBI nakabenta banwanra ya ka khoj ka suba khlamda no shiliang ha kani ka Jingakop shat andala poi shaka final and kain point san 4% na ki voting coupon but san 4% and kain point nakasab ba pishat kaba en bishar laki nong bishar but yaki nong bishar and sapen bena andala poi ha ka final haba jingin ngalayo man napibain sa sisimpa